Te mynta ngan wallam sha phi kawei ka jingïathuhkhana shaphang une u Akshay Kumar bad ka Rani Mukerji. Khyndiat ngin ïa phai kine ki arngut haduh kine ki por kiba mynta. Kim pat don kawei ka film ruh ba kin ïa trei lang lane ba kin ïa act lang haduh kine ki por kiba mynta. Bad lada ngi phai u Akshay Kumar, u dei uwei u actor uba la act bun tylli ki film hapoh Bollywood bad hapoh ka ri India. Hynrei lada ngi phai bad kane ka actress pat, um pat don bynta ei ei ruh em ïa kaban ïa trei lang lane ïa kaban ïa act film lang. Hynrei lada ngi phai bad kiwei kiwei pat ki actress, u Akshay Kumar nga lah ban ong u la dep ïa kaban ïa trei lang ïa baroh ki actress kiba hapoh Bollywood. Bad mynta ïa ngin ïa peit ba balei ba u Akshay Kumar um don bynta ïa kaban ïa trei lang bad kane ka Rani Mukerji. Khyndiat ngin ïa phai, dei ha u snem 1990 kine ki don kata ka jingïajan kaba hajan bha, khamtam eh u Akshay Kumar bad kane ka Rani Mukerji. Bad ong u Akshay Kumar u la tyrwa bad u la ïawer ïa kane ka Rani Mukerji ba ma ka kan wan ïa kaban trei lang, ïa kaban ïa act film lang bad u ïa kawei ka film kaba ma u u la dep ïa kaban pyllait haduh kine ki por kiba mynta. Kata ka dei ka Khiladiyon Ka Khiladi. Bad ong kane ka Rani Mukerji ka la kyntait mardor ïa kata bad kam kwah ba ma ka kan ïa trei lang bad u Akshay Kumar. Bad hynrei kaei kaba la jia, ynda hadien ba la pyllait ïa kane ka film, kane ka Khiladiyon Ka Khiladi ka ïaid ïew bha ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad dei halor kata ka bynta kane ka Rani Mukerji ka ktik ha ki jingmut jingpyrkhat ka jong ka ba ma ka ruh kan ïoh lad ïa kaban ïoh ïa kaban act film lang bad u Akshay Kumar. Bad kine ki nongkyrshan ruh kiba hapoh ka ri India ki kwah bha ba ka Rani Mukerji bad u Akshay Kumar kin ïoh ïa kaban ïa act film lang lane ïa kaban ïa trei lang. Bad ong kaei kaba la jia, ba kane ka Rani Mukerji ka la thrang bha ba ma ka kan ïoh ïa kaban act bad u ha katu ka film Awara Pagel Deewana ha u snem 2002. Bad u Akshay Kumar u la kyntait mardor ïa kaei kaba ma ka ka la kyntait ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad um kwah shuh ba kane ka Rani Mukerji kan wan ïa kaban ïatrei lang bad une u Akshay Kumar. Bad u Akshay Kumar um treh shuh da lei lei ruh em ïa kaei kaba kane ka actress ka la kyntait ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Namar kine ki don kata ka jingïajan ha u snem 1990. Hynrei kane ka actress ka la kyrngah ïa kaei kaba u Akshay Kumar u la tyrwa ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad dei halor kane ka bynta u Akshay Kumar ruh um treh shuh ïa ka ba ma ka kan wan ïa kaban ïatrei lang bad u. Bad dei halor kane ka bynta ba kine ki arngut kim don bynta ei ei ruh em haduh kine ki sngi ki por kiba mynta ïa kaban ïa act film lang lane ïa kaban ïatrei lang, ïa kaban ïa act lang ha kajuh ka bynta. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa kaban ïathuh ïa ka story jong kine ki arngut, hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.